Ai ku Blei pi baroh ake kerteng ka bayam ka Jong Trai Jong U Jisu Khrist o kat bang nang duai ake ka lypa waitrek Jong U Blei December arjara pulai bat kat bang nang wat ake kamut Trai ban kali ka bakumnu ka ni snem arjara arbsau kan long o Trai bu ka ktien ka donut ka jonga bat kata ka long kani wong kum ni Trai to yang but to ting shine to yang but to ting shine nabaga jingshai jong pa kalawan but ka buram ga jong Trai kan long halor jong pa to yang but to ting shine namar ga jingshai jong pa kalawan but ka buram ga Jong U Blei kan long halor jong pa nabaga kindo nabaga jingdum kan tap ga kindo but ga jingdum tliu kan tap ga jai pen briew sngap ha ga snem raja afsau Trai open benai kan ka ktien ka em baga kindo kan tap ga jingdum but ga jai pen briew kan tap ga jingdum tliu han reu Trai un mi hapha but ka buram ga Jong U Trai kan long halor jong pa ki jat pen riu gen yo i ga jing shai jong pa but gis em gen yo i ga jing pernai jong pa kin wan shapa na mar ga jing pernai jong pa kin wan shapa na mar ga jing shai jong pa u Trai Trai Ukraine ni ga ktien ber ban snow hanga ba fi ga don gi skor to I begin snow o gi ba yo snow to I begin yo snow Ong Trai baga jingdum kan tap ga kindo bat ga jingdum tliu kan tap ga jat pen riu ke jat pen riu kan tap ga jingdum ong Trai U Blei Ukraine ga ktien wong hakmi gi ngeit ya ga ngeit au Trai ba shania au Trai wong hakmi to yang but to ting shine ya ga snem to yang but to ting shine namar ga jing shai jong pa ga lawan hapa ong Trai but ga burom ga Jong U Trai kan long halor jong pa nabai ga kendo la tap ga jingdum but ga yagi jat pen riu ga jingdum ga long tliu ga ben ga phyrthei ba ga jingdum ga wan ga dur jong gi eryong ga phyrthei ga wan ga dur jong ga jingduk ga phyrthei ga wan ga dur jong gi to jau gi khnang jingpang ga malaja ga ru Egypt ga phyrthei ba Blei wong ga ktien sngap naga kitab Exodus pra arpo arbat arpulai ong haga ni ga sngingan pynkyrpang ki briew gi jonga ngan pynkyrpang ki briew jonga haga ni ga sngi haga rui goshen ki ba shong haga goshen gi de utau pai lang baru pai ba jonga U Trai ba kataga utau weiru uskan unom boy yaki unom kthah yaki ya ga rui Egypt aga ga por la kthah uskan la boy uskan ki dok jau bat ke jingdum bat ke jakoi bat ki puit bam kluin ke bala bam du ikarui kada ke jingdum tliu ke la long ha ke rui Egypt barakawai ya ki nong Egypt padu faro baroh anrai ya kita ke besong ha ke rui goshen kam don ke jing kthah sajia kalong ka bala pynkyrpang do Blei kamja U Blei wongan pynkyrpang ka bamut ka barui kyndong ka barui khop ki kti ka dan bor ge Jong U Trai pat kat ka arpulai U Blei wong ngan pyniapher ngan buk ka jing pyniapher hab bedeng jong gi briew gi jonga bat gi briew gi jong me U Trai ba men yo tep pangalo U Trai jong ka phyrthei baroh ka wait ka jing pyniapher ya ka U Blei buk ka jing pyniapher ka jing pyniapher ka bamut ka bajai ka phyrthei ka bajai ki riu baman ka bajai ki bam nget U Trai Jisu pat ki bam shani au Jisu kam jala ni kam kthah ki briew ki Jong U Blei ka bajai si ka phyrthei ka bajai si ki wei bat ki briew ka bam itu U Trai ka daga nom ja pat ki briew la ni ki banget ki Jong U Blei wong ngan pynkyrpang ye pi ngan pynkyrpang ki briew ki jonga ha ga snem hakmi kata ka bajai ngan buk ka jing pyniapher abring ki briew jonga bat ki briew jong me U Trai ki briew Jong U sem faro ki nong Egypt aga de por ki shakta aga de jingdum tliu go phyrthei ba ka jingdum jong ka khlam ka jingdum jong nem sniew ka jingdum jong jingduk aga de ri baroh bala bam du shisha daga de khlam daga nem sniew ko bo Blei lo sho aga de ri aga de por ula sha aga de jingdum kan wan aga ri Egypt bat bala ktalut ya ka jat pen riu Egypt baroh ka wei de ri tang ga ri goshen kanom don ga jing kthah kindia ru namar U Blei wongan pynkyrpang ga sngi ga briew ga jonga
lok ba it ki briew ga ba it yo try ga ga snem u blei pynkyrpang wang ini tin to yang pat tu teng shine na ba ga jing shai jong pa ga lawan ba ga burom ga Jong U Blei ga mi pau hapa snap Ukraine wong nama ika kyndong ka jingdom kan tap ika kyndong bat ika jingdom ka batliu kan tap halor ge jat ben riu han reu try un mi hapa bat ka burom Jong U kan long halor jong pa Ukraine ika jat ben riu Israel ka du por Ukraine ika jat ben riu Jiu ka du por bakanom don jing kthah shisha ya ka habeng ga jingdom ka ba blai wanra ha ka phyrthei ha ka pading ben riu bat ha kan ni ka juk ka snem ka pading ben riu ka jong abat jong pi ka jingdom teliu kan ja oi ka ni ka por ngai ka ni ka kubor Ukraine bu ni kubor ka live away trick na December nrai nang post ka ni video man ta ka live trick namar ka jingjia ka ni sngi kai ka German tang yu I ka ri India ka ladan ka strike ka protest baroh ka wai ka ri ani nga pet ka ni news man ta ka sngi I ka jing Trai ka ri India baroh ladap ka jingdom ka jing protest ka ein jangga government hit and run nakata ka daong yu I dak jangga jingdom jumai men ni ba I ba jur ba po Japan bat ki wei bat ki ja ka long dak chong jingdom ka jingduk ka ni ka wei ka dak chong jingdom ka ban sajia ka lang saudong giri ha ka ni ka snam ka ba manta ka ba kthah lut ya ka economy jang ba bun rei trai wong to yang to teng shine na ba ka burom jong pa ka jing shai jong pa ka lawan burom ka jong trai ka mi pau ha pa ngau trai wong kum ni aga diga khat ka ba bod wong na mar gata ki jat men rugen pai shapa ki ni oi ka jing shai jong pa na mar ha ka jing dom ka ba jur ka ban sa jaru aga ni ka snem ki briew kem la ban sha ka diga jing dom ki briew ki la sha ban khia pala diga jing dom ka dur jong ki to jau aga dur jong ki jing pang ku mala jia ka diga ri Egypt aga dur jong jing dom tliu ka ba lai met lai sngi ka diga por ka bom dan jing shai kin dia ro ka ri Egypt ki ri nong Egypt kala wat ka jing shai kala khami shi ka ri goshen ka badan jing shai juk kerukam bagi dia por bagi dia snem ki briew ong Trai ki briew ki badan shabar ki badan shaka jaka ka badum bat ki ba shaban ka ni jingdom ka ba shir Kaei ya ka Trai usha bagan ja ha ka ni ka rui ha ka jat pen riu baroh ki ni be shi ka jing shai ki hapan wan shi ka jing shai mar ka jing ban khia jo ka jingdom ko wei ka jingdom jo ka jingdok ka ba shir Kaei ka ba la ja ka rui Egypt ka por mar ka jing bam du jo ki kluin ka jing bam du jo ki put ka jing bam du jong ki skan bagi jenrenya ka blai la pha bola sho ikiwa ki do kha ka smang yutung na ka ga daw ka jingduk kala ban ka ru Egypt ka jingduk kala long ka jingdom ka dak ka jingdom ka bashir Kaei bat ka blai wong ka por sngap ka jingdom ka ta ka jingdom tliu kan ngat ka jat ben riu bagi jat ben riu ka ni be shapa ka ni wan siki briew ka Jong U Blei ka ni I ka jing shai ka pernai ka bateng shanya pa ong Trai bat ka ga burom ka pernai sabong Trai ki sim ken ya wan ban yo I ya ka jing pernai ka jong fa ki sim ken wan shaki briew ka Jong U Blei ken wan ban be shiki ba ngeit ka jong Trai namar ken yo I ka jing pernai ka jong pa ong Trai wongan pynkyrpang ki briew ki jonga ban ngan bo ki jingjia habeng ki briew jonga bat ki briew ki jome ong Trai ki nong wei ki briew baman ki bom tip Trai ki ban shaban ha ka jingdom tliu ka ba blai sha ka ni ka snem ki sim ken sanshar ken pai shi ki ba ngeit ki Jong Trai ken pai shi ki briew ki Jong U Blei ban wat jingjia rap u faro handala ja ka klam ka basau ba blai upa leng ba Moses ba Aaron aba umla shi ban sha I ki skan ki ba boy ka por wat ke nong le Myrthong ke long ka ni ka de shimri akti ka Jong Trai te u faro lo wan ban lo khot u lo mi pau Moses ong wan sis ngo ba ban doai na ban jonga ban weng no e ka ni skan haba ka de jingdom tliu ka ngat u ka dur jong ka jing bam du ya ka de got ka khia ka jing sok ka jing kemen u ni faro lo wan ban wa di ka jing shai yo I ka jing pernai ka don Moses bat ki briew ka Jong U Blei hallelujah ha ka de snem ro Trai ong hakmi kita ki ut ki
stat ki jong inong median geni wan kita ki ut ke stat ki nong shiba geni wan kita ki lang brat nagari no bayok geni wan ye gaban wan ra shigi briew ki jong blai shigi bangai ki jong trai markin wan ra ki yo i ki jing shai om dam kin wan shigi briew jong blai tang maki hi ba ken yo ban pan banai ka kerteng ki jong trai kin raru ike ki don ka kodor ong trai kin rai ka ser kin rai ki jing yu bi ke ba kodor ye lang brat ban wan ra show blai sngap shagi briew ki jong blai marga tato yang batoteng shai nyong trai na marga burom baga jing shai utrai ka wan hapa ka burom ka jong blai ka long halor jong pa ka jing dum kan tap ka kendau baga jing dum tliu kan long ki jaj ben reu trai mi hapa ong trai bara kimi ka burom trai kan long halor jong pa wong kami ki konsen rang bat ki kon kan tai jong pa ki badan ka jing dum na ka riba jingai ka ka jing dum ken wan shapa ong trai kata kalong ka dak jong jing pentengen ya fa ong trai kemudian ki bangai ke jong trai dan kalong kimi ha ka ka por o ki lang pa ki bagi kun ki kaang ki yam ki dan ka ri jong jing dum ka riba jingai ong trai ken wan pai shapa kata kalong ka dak ong trai ba pin yo even pentengen ya fi ong trai ki ba sheni au trai ki ba em au trai ki ba dan au trai kan ni ka snem jong ka jing pynkyrpang ki bangai ke jong trai ba ka ba sniew jong ka snem kanom kthah ki briew ki jong blai kan ni ka snem jong ka jing pyniapher ong trai o ye ki briew ki bam ngeit yo trai ba ki ba ngeit yo trai o kemi ka don ka jing pyniapher ngan buk ka jing pyniapher ba ka ba ja ka ba haka phyrthei ka ba ja ki briew ki ba man ka ja ki briew bam tip yo trai ha ki jat pen re ka ba per kanom kthah la no kanom ja ki briew ki jong blai ha ki ba ngeit ki jong trai ya ka ba blai pynkyrpang ngan te ngan pynkyrpang ha ki ka sngi ki briew ki jong ha ka goshen ong trai ha ka goshen ka ba kan jaman sim ha ki ka pating ben reu ba ka snem mara jar basau shisha blai ne ker ku shisha blai ne jingo shisha blai ne pynkyrpang ba ka ba tra dan kam yang ba de fi ka ba ngeit na mar ka ta wong to pynkyrpang ye la de ka sngi ba pin yo i ka jingjia ka ba phala ka ba blai panja ha ka sngi ba la shai blai khwat yang ba phi ben pynkyrpang log ba hang no ba phi dan ba yo sngo ni ka khobor tin ka jong trai kong no ba blai lo ban ya da ban pynkyrpang yang ba de phi ban bu i ka jing per ka sngi ba ngin yo ban yang ban teng shai man ka ta ka jing shai u trai ka long hangi ba ka ba ja si ka phyrthei ka nom ja si ka ba shafi kum ki briew ka jong blai khwat yang ba de phi bangin pynkyrpang ka ba ru trai wan ban pynkyrpang ye la de wan ban penret ye la de wan ban pendam ye la de wan ban penkongu ye la de wan ban it ye la de ka snem pynkyrpang ye la de it ye la de show trai ba ka jingka ka snam u trai kan don nga ba de phi ka jing pynkyrpang ka jong blai kan ja ka sngi ni ki dak jong ka sniew ka ja ka klam ka ja ki nam sniew ka ba jur kan ja ka snem ka jing dom tliu ong trai re ka nom kthah ki briew ka jong blai log bayi blai pyniapher bu ka jing pynkyrpang udan ka bor ban le kum ta aba ngabat pingin pynkyrpang ye la de show trai blai ngurku ada ngabat ping pynkyrpang ye la de show trai blai ngurpu leng bagari ka kubor ong in doai in sherai ngai ti show trai bu ka jing doai ning da jong fi ru blai ngurku ning da jong fi phone na de fidan kam ngin ye salog ni doai to khamar ka jong trai ka teng shai lo jong fi na kam da ka burom ka jong o amen and amen.